Tekan ho juga semla pulinas step juga si ba juga tayo kala mi biang shikman benibu sata ka jingtho shak office juga director of health services on pensngau sa sin pat ya ka jing ngam ya baik ka ko penya jadi exam beladap kini ga exam gadi nam tak starness kemudian sispa ndu pusau tu diki post but dru ka company ya ka result ka bade ba ka tegar sak balami la i shibul jing bakla kalian kita semla puli kira kena uru bakaran kajing bamyak baik ya dan pi akan ngam penya ya ka exam but penmi ya ka result tak ong bakajing set ya kajing keli kedai syabar jong ka syllabus ba usam na lustap nongrum ulo ong kisam na kempen pau kajing persya ya ka company ya ka exam ni kena di jing sini ya ki pat kisam na ndai ong bagajing dawa jong ki kedai bakache DHS kedai man penba ik kenum kan rambat man pensya helor kajing mi jong kajing bakla DHS lada kanla day ban persengen sendan ya kedai kemudian man penlong bat dawaru bakasukar ga ban thung daga independent inquiry tokit bnya haga bade bak kajing ya be ya nanti jong ga exam ka penlong kemudian shibur kajing membun jong ki samla ki belle ya ga exam Nhìn la ya ka exam ka question kam e tangba ka question ka long twist nim snow thu snow town na ki mi ki to ki options ki ba ki ai uba pass ki bun ki ba mi itu ki ba secure ya ka 70 71 72 73 kun ta ter ki bun ki ba mi ki roll number tangba kitu ki roll number ki ba khendiat balai ki klem pen mi komenta naka ki candidates ki ba yo ki ba secure ka ju kama ki ba secure 72 kidon kumba aku riungut tambah ki display tang aku angut syai ki jak kitu ki saungut balik ki display lang itu ki saungut balik ki haban display ya ki bayo riu lana ki bayo riu pusan instead of jong kitu ki bayo nyo pu ar nyo pu wei kata ka de jingkeli ka jong ka jingbom ya teli let's say kadai ka jing song thu bakla ka jong ki let's say ka jing mi jongi kin ong ba mimi namar bagi bisni ya ki dan nak mentai ka bangin pensya sy kitu ki bapa om bangi bisni ya ki but lada day ka hok jong pi to shim ya ka hok jong pi nakaliang jungingim smo ai namar let's say kadon ai shalendet ya ka ba miru ni lemla ban pas lene let's say kadon ka jingbom pen ka jingbom shim kia ka jongi ha ka bayade ba kan ka exam ya ka bangim la ya ka ban pas ne let's say don na pedeng jongi ki bam puli ruhi ki ba shulai aten ya ka exam ya ka bangim la ban pas tangba ban ong pat ba ki day tang ki ba feel ki ba mi hang ni kata te kalong ka bom la long namar don bun na pedeng jongi ki ba yo 67 68 hado 69 marks ru ki ba yami lang na benta ba ki smau thu ba ka ni ka rupam le hormor jong ka MMSRB kalong ka bakta ya ka song san jong ka tiet hibar ko ba kini pralo ko bayawan na kanimo hare ha ka jing ngalang meeting ke ka bangil adem sibun ya so ki ki makinas ki syam mo kanta mi ke exam ka bala adem kumtu ni kedu ki nas ki bala adem ban exam sibun ki ki bakiman bat ki ong ba kelas kur namal mentah akan ke exam yo ban rai ki question paper sayeng teringkat ki question paper baru ni tip ki marks ka nuni yo de halo jong tu di kumbang la de keren ha ka meeting ka balai ko bala adem bagi ong ki invigilator ki baki pha ingi ki la de ban eye training hoi ka tangim len mo nama don ki center ki baki invigilator ki strict don ki baki strict ki invigilator de halo kata ka phang ka ba don ki staff na ki bawan ban ong chingi mo ba yo le si de na itu nama ko bangi tep ha ka on archi la dangi bakala kindiat kam nombri chatu ni ai ni kam ke mak ti la do de halo juga tu ki bun ki bas ho penut ken namar bele bas la tu baki la le ha te halo juga tu pa ki na DHS ki ong bakla pensai sigi ko mamenir ni ba mikani ko ong kam kila kalian lu na DHS bakin pensai sigi ba ki vigilator ki along well trade andai ka ba ka paper ju ki pa ba tho ha ka question paper ni yo ki set E B C and D ITV staff yo ka set E kata ki pha ki vigilator ki pha tho do number ha po jo ka tu dia iwe invigilator de lawan ban check itu nama ki dan ki ban check ban ha ban sai ki dan ki ban IT system per control de lawan check ti iwe ki pha pandam ka tu i pha buat yang em ka pada number dan iwe yang ka pada alphabet de hang tu ni la lumayan ka tu ban ha ban tik
jadi sih nak turu yang ngal adu cima sehalo jong kata kajing nak kedum kedam jong kena ke exam ke pemerintah kalau sisa ke penduduk mesti me kiba ko oi kiba kuliah bahai ba le bah ba kecil kelir ke bangiwan banbu hang ni kalau ba nadu kasih ke benikong ke bami ke result ko oi kembal adep ke kontrak ni kajing mi kajing ni ha ka tu ka foru ni ba ka adan uso ham ke kontrak ko padan tu ka kontrak ba keni life atusan pos ha tu ni ba ka sarkar ka peni syai ke bindawa ke ni ba ka exam ba ka result kan ni hadin 72 hours staff nurse. But nalor jong kajing scrap ngikir pa ka government bahkan initiate ya ka independent judicial inquiry halor jong kanika examination halor jong kanika recruitment process. But lada lap ya kino kibadon kti ha ka bayadai bat kini illegal act ka baki kile kamut la day ya ki ya ka bakin terminate sundan